Na ka daw jong ka jingbymbiang ka rukom pynïaid ha Salt Lake Stadium, Kolkata, ha kane ka sngi ka jingwan poi jong u Messi, ha kaba ki paidbah ki la thied da ka dor kaba rem ban rung sha katei ka stadium ban ïoh peit ïa u Messi. Hynrei phewse ka rukom pynïaid ka long pynban da khongpong, ha kaba ki paidbah kim lah ban ïohi bha ïa u Messi ha katei ka stadium. Ha kaba ki paidbah ki la kynnoh ruh ba ha ka jaka ban ïohi ban wan peit khnang ïa u Messi, hynrei la ker sawdong pynban ïa u tang da ki heh ki haiñ sorkar, ki politician, kiba ha ïing jong ki politician jong katei ka jylla. Kumta ki paidbah da ka jingbitar ki la hiar thma sha madan, ki la pynjot pynpra ïa ki ïingshong dara shipor. Nangta ki la pynpra ruh ïa ka banar kiba don ha katei ka stadium. Bad ki la sngew bitar lep halor ka rukom pynïaid ïa kane ka jingwan poi u Messi ha katei ka nongbah. Namar wat ha ka por ba ai khublei u Messi ïa ki paidbah ha katei ka stadium, la pynkut noh jubor ïa ka jingkren jong u Messi, namar ka jingsdang wan tuid jong ki paidbah hajan jong u. Kumta tang ha i por iba lyngkot ka jingdon jong u Messi ha katei ka stadium, katba ki paidbah kim ïohi bha ïa u, katba ki la thied pat da ka dor tiket kaba rem. Dei hangne ba ki paidbah ki la sngew bitar lep ïa kane ka rukom pynïaid ha katei ka jaka ha kaba ki la bitar ban hiar thma sha madan. Bad halor kane ka jingsngew bitar jong ki paidbah, don ruh kiba la kawang da ki bilor um ïa ki nongpynïaid ha katei ka jaka. Kumta kane baroh ka huri hura kaba la mih mynta ka sngi ka dei na ka daw jong ka jingbymbiang jong ki nongpynïaid, ha kaba ki paidbah kim ïohi bha ïa ka dur jong u Messi ha katei ka stadium. Wat la ki la thied da ka dor ka tiket kaba rem ban rung sha katei ka stadium da ka jingthmu ban ïohi ïa u Messi. U Lionel Messi mynta ka sngi ha ryngkat ka jingïadon lang jong u khlur ak phlim ba paw ka ri India, kata u Shah Rukh Khan, u la plie pyrda ruh ïa u mot dur ka statue kaba jrong haduh kaba 70 phut kaba la shna ha ka dur jong u Messi. Kumta ruh ka program jong u Messi ha Kolkata kam pat kut satia, haba nangne shakhmat dang don ki program kaba un sa ïakynduh ïa ki heh ki haiñ ha katei ka jylla bad kumjuh ruh sha Hyderabad, Mumbai, bad kaba kut ka dei ka 15 tarik Delhi. Kumta ruh imat kane ka jingkwah ïohi palat jong ki paidbah ban ïohi markhmat ïa u Messi mynta ka sngi ha Kolkata ha Salt Lake Stadium ka long pynban da khongpong, ha kaba ka jingpyni ïa u Messi ha katei ka jaka kam long kaba shai. Kumta ruh kumba la ïohi ha kine ki dur ha ki lad rynsan social media, la ïohi ruh ba ki paidbah da ka jingbitar ki la pynpra, la pynjot ïa ki ïing dara shipor kiba la shna ha katei ka stadium. U Lionel Messi u la hiar khyndew ha Kolkata naduh hynne ka step ka 13 tarik ha ka por 2:30 mynstep, ha kaba ki paidbah da ki hajar ngut ki la ap tieng burom ïa u naduh kat liengsuiñ. Kumta ruh ha kane ka stadium, ka Salt Lake Stadium, kaba la thmu kyrpang ban pynlong ka program khnang ba ki paidbah kin ïohi ïa u Messi. Hynrei ha kaba ka la jia noh pynban ha kane ka rukom, te mynta ïano yn kynnoh. Kumta ruh katba u Messi u dang don ha ka ri India, to ngin sa dang ïa bteng pat ha kiwei khubor kiban dang wan. Khublei shibun.